Kas ki kerpan ya ti nom sendur jom kalawe, Jinglapmiet ki ban kelep nyimdai. To ha ka jingya lenti jonga kum kinoi kai ngalai kendu bon ki ha ka lenti jonga kum kinoi kai te ha ki por ki bela let ngesem ba ka kam hikai kalong ka ba kam sok ingi na mar kembang suang no min suwa ki teknologi ro kim pada bon te long ki Khynnah ro kidang ko ngo ingi kino hikai te henry kini kisngi mentau kini kisngi jongi bamenta pada lingba jong kini teknologi khamtam ka mobile phone ngi sem jing ban teng hapo classroom ru ki Khynnah kumut ki do no te ya ka concentration hapo classroom nomor Jinglapmiet tang ha ki mobile phone teng ki kimla ban pelik jumut classroom teng le se ki lakum min miet Jinglapmiet ka pet phone te ki yo thia teng ha kelas ha por bangidang batai ba teng ka burom jong kiru yangi kino hikai kala kham hiar khendian kawai kalong namar ba min swangi kum kino hikai ngidang la ban sho iki Khynnah henry menta bre kani ka jing wan ka jing bi jong kani ka an ba kum kino hikai ngim la ban kan hiet ru teng kino hikai te ko ra ka jing khenyangi kum kino hikai kum do teng pen bet iki Khynnah ki ba kum ta kim la ban concentrate ha po class te to ha ba hikai ru teng menta ka kani ka jing sha score jong ki ka span of attention ru kamot kala kham duna khandiat kimla la dangi hikai kham slem ru ki bon ki Khynnah kimla ban pele jumot te kamot kumno ban hikai steng kenta kinum la su ban pele jumot kan ki Khynnah tingam kumut hap Pynduhnong no ka jing hikai ka jong hikan te ka taru kalong ka challenge ngi nomor ba ka course ka jong te ladangin hikai slam ru kumut ngin la ban pendap ya ka course te kita hi ki challenge ngi dangi kendo kum kinai kai kan to kum kanang beki Khynnah kinyo interest hapo class te kumut kum kinoi kai ngi di ban wat kilat kilinti kum ki models ngi haban shna ki charts kum no ban yele ki Khynnah baka attention jong ki kanum kut no tang support kan ni wan hab wan ra iki belong interesting ya ki kan ya ki kemi pa mo ka jingkapat kum kinoi kai kalong ba nyatri ringkat bat ngi kinoi kai kan te ladang ki kemi ki pan yeng kim tri ringkat ban ngi kinoi kai ngi kumut ngin mla banyarap iki khon ki jong ki te kumentangi ai ki homework na school ti teng in dalet chiyeng ki me pa ki ben pet kalong ka ba kan yang mo bangin yat long bangin nyarap itu ki Khynnah kan te lada kim le ki homework kum nongin te padu kat no ki sngopo te lada ka jingerap jong ki kemi ki pa pade long kan yarap ki khon jong ki hiken te na kiyo chaprang bat kin sneng kin pen iru ken ya ki koi ka jing sneng ka ba ning kong ka ba ki Khynnah ki banyo iti ka ni yeng na sam hi te kum kino hikai school te long hi sneng ikan tu ya ki malakas ngi long bikin minot ha ki jing puli jong ki ka akor ka burom ru de tang ka jing puli te hende yang sem menta pade babon ki Khynnah le ka akor ka burom ru ki laklet no te kawai ka akor ka burom ka ba ki Khynnah ki de banyo ni kong hi te ka de na yeng na sam ken na la rim pai ken to ka daw bangawan ban hikai te ka bangal kwa ban long no hikai ka long na mar banga ya kani ka kam na mar na dum sya banang le school kamot ngaset itana te kino hikai la jong te ngaset kwa king ong bangal ndala he ngan solong hikai te bat bentang lalong hikum ni bangalong koi ki long na mar banga stonat ban dia don bat ki Khynnah ngakwa ka banga tip mangan ailem ya kiru kan ka banga yo na kino hikai jong ha bangan samlem ru haki Khynnah kam ki badon sya kini ki than long pendong jong ikan tong ai kuble ya baro kino hikai ki banon ha kani kari ke bi ke jongi te mar ngitip ka kam hikai hi te kalong ka kam ka ba kumba su ong no kadi kam ka badon buram ngila ban ong mo bat kadi kam ka ba nge kenduk bon ki jing kum kino hikai bat kum kino hikai ru ngide ban yela ki jong ki Khynnah bat ngin yele kat bala ken ban ai ya ka ka bangi ngitip ken ki saw potential where we saw doubt and fear, shaped our scattered thoughts into something clear. With patient hands you molded hearts and minds,
left no aspirer, no lost soul behind. Thank you for being the flame that lights our way, the voice that lifts us higher every day, molder of our destiny, navigator of our dreams. You're the breath of our excellence, turns it to cream. Thank you, teacher, for all you've given us. Through every lesson, every guiding word, you made our wildest aspirations heard. Navigator of the paths we've never known, firmed up dreams in the soil they're sown. Thank you for being the flame that lights our way, the voice that lifts us higher every day, molder of our destiny, navigator of our dreams. You're the breath of our excellence, turns it to cream. Thank you, teacher, for all you've given us. The touch of alchemy in everything we do flows from the foundation that we learn from you. Crafter of our frame, keeper of our flame, thank you for believing we could stake our claim. Thank you for being the flame that lights our way, the voice that lifts us higher every day, molder of our destiny, navigator of our dreams. You're the breath of our excellence, turns it to cream. Thank you, teacher, for all you've given us. Thank you, thank you, teacher. Thank you, thank you, thank you, teacher. Kas gi kerpan yeti nom sain dor jom kalawe, Jinglen labia jovki, ban kelep nyimdai.